Kubor nakaslem jong unongsan hima. Nakaliang uba Arden ulaong ba utip ba ka VPP kamolay kalong kabaklan ba namar kipat ba kamolay gilaay ka jingkersyan kabapura Henry kamdepat bansngosngan namar bala job bun ha ka MP Henry don kam ban pinsoto shu ya kipat ba namar kibayakun persya ha ka niga election kila terwa sya kipat ba halaki jong kinong rim uba Arden ulaay burom yu uba Tabor pathaw ba ulaay kam ay jam ya ki samla Henry uni usamla rang ba ujam sya ka politik kabadon ya kajingma kabaap ya kibriu kibawla ay kam ay jam bat kajingma kabaap namar ba uba Tabor urung haki parti kabapelong kun khaddu ya u bat kabama kalong ka kabanja ladawan dakaway ka sorkar haki snem banwan uloong bakipat ba kide banlong kibastat Shu ulaong ru ba uba Tabor pathaw ulaweng no yaladi na ka executive committee Henry umnut ban resign na ka NPP namar ba uyo lut ya kikam na ka sorkar MDA balayalam ya ka NPP kathma ka jingi kalong ya ka jingle bor kathma ka jingi kalong ya ka jingle shliang khma ba kathma ka jingi kalong banwan ra de ya ka buram jong ka jat mandriyo ikram jiet banele athma ba ka dorbar snong ikram jiet banele athma ba ki nong tho khot khubor tenrei haba ka don ka jingprashang ban penwet ya ka lintiya ka jingi ban pensutho bakla ya ka jingthmu ka jingi kare ka kamram ji ban penshan shau patba nikram jiet kalam thek kum ka thma ki Hamas bat ki Israel kamdai kar Israel ka balik ban bom ki Hamas ningkong de ki Hamas ki bon ban rum shigar Israel ban kidnap ban ra ban rong ki nong shong snong jogar Israel ban peniap ban batbor bat kum da terter ngasno kolong kum ka thma Hamas panban hapreng jungi bat ki dorbar snong bat ki nong tho ko kubor ni kan jiet na ru asmi ka baningkong Hooray! Kadai pat ka kamram ji bangimla ban chusngap namar ka voice of the people party kam snutanat ban shia tap ek miao nim snutanat ban shu tap ek miao balai ka hiar ka jat ni ji balai ka jat ni ko ba klan ka jat ni ko ba jat thma ka jat ni ko ba ki wei pat ki para rilum ki shifting ini kyong imla ban yak kun bat kini ki khasi ki wei ki tribal ki tendre amo naga taga kanhon kyong we cannot compete with the advanced khasis ndre balai mentangi her kumni balai ngi kelalong ka jat ni ko ba jantam namar ngimtre ban penbek ya ga jing bakala ba ga jing kenriang nabas bang ka voice of the people party kam ma asu ban shia tap en miao ya bang ide ban kren ban penbek ngin penbek ong sekat ba ong kren sekat ba kren ngin penbek khnang ba ka pateng ka pakit ka banwan kan long ka pateng ka klan kan long ka pateng ka penbek ya ga rukom ya ka rukom perkhat ba kum ta ter awan khnang hagani ka shnomolai ngatip bangi klan ngatip mo pat ba jong shnomolai ulai ka jingkershan ka baklan ndai kamlong pat ka badengi bangin long ngin sus ngo shngan namar bangilayo arpusa hajar bot aga MLA o bangilayo laipho hajar bot aga MP ngin sus ngo shngan baga MDC ngin yo laipusa hajar ngin don kam ban pensupu namar kini ki bele persya imiru ki persang ban leksho pat ba ban pensuthu ban troai kadon gar kom troa kabangi i kini ki candidate hamolai ke troa kiong kumno kamolai kam jujiet naga ju parti bat MLA bat MDC kata kadi jing troa ke jungki pile jiet ya u MLA naga parti pra jiet no yo wei namar kamolai kiong nrenga syukwa ban pen kan mau kum unong molai kamalai kena jit haki por pemencana gajuk ke parti bat MLA bat MDC iba standing elalong MLA absan snem iba bu lilas elalong MDC na gajuk ke parti na kwa ban pen kenau ya kani ke history kumno pun batai history kumhar unong molai oh kelong ke bepakala namar kata kiwat ban terwaya jadi kiwat ban terwaya daga bagi ong pe teng habang ngintip ya ke history ngira menong ka dei pi mo o lai knang ba balai ba ngin yo bani compete tes no dei
Ndai nganong ipi kan kam suk ya ka shdong ka thau kan kam mentoy hawa u MLA bo MDC kia su thu jimut bat kila ban pentrun baik ya ka kam ko ka kam namar bale kam don ka competition don kam competition na premu MLA bo MDC kam don kam ke jinge su thu jimut namala ka don ka competition la da u MLA persang ban le ka bapa uni MDC la da udan le ka sarkar un penwit un khawat upanan kam na kapor jaga sarkar batum bagi iman tamo kidan ke MDC ki baga sarkar kal pelong iki ki khon khadu ki kita ki khon khadu jaga sarkar MD hatom de MDC jaga maulai bo MDC jang the sarang kham ka morang neng ki ba yolot kat ka bagi pan ka bagi yolot ka bagi kwa ki salet chupat ba ngau MDC ngala banyau MLA habala de kon khadu dan lam na ya lut kin dalam dena ya dustur khasaili te kon khadu khurlut tenmar kata kadau kadai ka kamram jungi bangin lek ban penshai show pat ba na ya slow kadon ka jingong shirum suneng ban na slow kadai ban penshai ba pli ya ka jingbam kot bor ban slow thu dan kita orang MDC udang laban penyokam ini, MLA ulayu, ndai MDC berpenyokam. Kadai ke Ranger Security and Service Organization. Kum MDC. Bate baru dewe neki samla ki bangaju buram bat itna haki snem ki baminswa. Na buram ini samla nomor ulong uai ni samla ka jela ubala ban thau kam ya kibril. Ulalek ban pentibit ya katu kalang ulala shisha o kalalong ka buram nomor ulala shisha ban wanra ban aikam ba aijam ya kibril. Bat nga itu bha ulong kubu para ujong tenrei haba uni usamla rang ba ujam shir politics. Kadon ka jingma kaba ap ya kitu kibriu kiba uni usamla ramba ula aikam aijam kabalingkong ka jingma kalong ba kani ka organization kanamla aban tray kum hakapor ba uyaram ngalayos ko don bun giwang ni kala perpi haba impeksu iba kata kadi ka jingma kani ka organization de si kala ban kelam hagoi gasi Namar uni ubriu ubasenge ka asu ban aipor ban IT pateng ki we kinomla namar ka sap ko udon ka iper ya ki we bisusim kom to ka ba ar ka jima kalong ba uni ubriu ularung sa ka jeli politics u yakun election udon na ki party badling ba ka jindon ha ka party ka bayalam me ka sarkar ka basinchar ula klalong ula yo kala penong kon khatu ula yo lat ban nang penklan ya kata ka organization layo lut kita ki department kita outsource layo cakap ke organisation nomor kadon ke jingade baga sarkar kai ke banjala kawan ko ke sarkar hakis nem ke banwan kai ke banja pilot ke sarkar hakis nem ke banwan kan ailape kan su outsource be saka RSO sebaro ki kam kai ke banja ba pli kini ke nong tre nomor kata ke taung ya pelong ki pa ke basta oh ngimdai bansu ngidai banting panban ngimdai banong bangi okam no MDCM kadai kini ke organizer haga jing sala dai ban pelik jimut ye kini ke organization kidan bun ki jing kenthok ki bami ye kini ke organization mo ki jing bamla ban siu ye ha kapor mo biang ki jing bamla ban siu kata ke EPF ke bala mi kot khubor balik kimi namar uni udengba ubalong dong seng jong kini ke organization ularung se ke jeli politics ka jingwa ka juban ya khone election ka bu jingma ya kani ka organization but kini ginong tre but kam tam haba menta la ibek ba kade ka jiyo nang ka jong da sarkar jong kani ka party NPP kala ko aban tan ni usama namaru aikam aijam but nang irap syuk na banyo ban job ya ka mulai ka NPP ka da ko ay ban job ya ka mulai ka ko ban le da gunu volunteer ndre ka mau ka NPP ni ban tip ngem don kam ban pakla ko ki pat babi nama kata ni don kamban smoto ni don kamban smoto ho ni ba uni MDC juga malai ula wendo ili di naga EC ndre ngam tharai ba un note ban resign naga NPP
ngam thang kuno pin resign na ka MPP haba pinayolo digni kikam gijam na ka sarkar MDA bayam na ka NPP kalau tiga poin maka tadi kita bak bakin pekin kumta bishar kumta habang akren kumta kam dai bang bisni mo dai bisni pun syain habang yong ni kwa ai ki jinglang pai ba beli bangin sei kini agi jutang bangin pun syai pun soto kanang bagi pai ba kan soto o pleng galong kumta menta kelas mi sekui ki organization cuba hagi senam ki kawan kawan ka sarkar ka pamelam ka NPP kaya banja nama kata ka don kami ngi bangin soto bau blay ula sei ula bu benta yangi halaka jong benta kiba bit ba kiba dan ga sa aka kam business kidai ban plate jimo ta business ka jongki mai ko ai election kiba dan ga sa haga tu kalian plate jimo kiba dan ga sa ban sakri pat ba let shaka kam sakri pat ba let shaka ai ka benta bau blay lo khat ipi ndai kum ba kalong menta ga jela jing balai ka kala namar ba businessman ru u ko ban long u nong sensha namar hakata ka jinya lenti habang ingi puli hakapor ngidang li kelas ngi puli ki subject ki beper ngi smoto ngi puli ka politics ya ka political theory ngi puli nang tangi puli ki subject ngi smoto ba ka don kata ka jinga dei hapreng ka kitu ki babat ya ka bor sensar ba kitu ki balong ki babat ya ka spark desi lani kita ki political power holder kadang ka jingere hapring ki political power holder bagi economic power holder kabamut ki babat ya ka spark ka pau ki babat ki kam ki jam ki industrialist ki don ka jingere bat ka sarkar teng ka sarkar ka thau ki policy bala influence dik industrialist kata ka don ndai kam jul kam jakot ba u economic power holder ondairu u political power holder ndai kani ka jelaji menta kalong kumta dei namar ka takadau uju ubriu usinshar uju ubriu uthawi ka policy nam dai ledi ndai nam tau pai ba dei namar ka takadau ni kum ka voice of the people party habang ni seng ka voice of the people party ni kam seng tang banila election nanong ipi ni seng bangi kwa ban penkranya ka jai benriu ban penyitli ka jai benriu nang tangi seng ban hi kai upat ba undan ya kata ka jing snow tho haga jingade ko jugo pa ka sinshar ka khara kenapa mengirungi nama aban pinbi upat ba udi menong ubala pinbiang la ne ula pin ko bor la equip upat ba da kata ka jing start mon so tho kenapa habu lek ban jit no mi kma ulek da ka jing start da ka jing champam undan menong no bala ban skor upat ba kata ka di ka bangi kwa kata ka di ka bangi terang ba kata ka di ka bangi ando o fi ikot khobor mo menin ni singi ba i deputy chief minister il ai biang ka jingkren mo il ai penbiang ni ka PPP menda bangin yo ban keren pai ta yang lada fi ailat lada ka an ga sha ban ailat ikini ki baperta surok ki bahla surok mo ndriu bunai yang ini du tulok mo tendre ingat chong tang kani lada ka an ga sha ngimdon kam hadu ndriu bunai tanglai bunai kala biang ini bangin penbam jadai ki tangai penai kalau biang ini dengan pendam jadai ki ngimden kam don ru benai tenamar kata kadau ngangit kini kapor kan sapoi kata kapor kimut bangi nginang ban keren tang hasok kimut kita ki bakeren surok kimnang ban penia ya kam kinong elam jogri India Mahatma Gandhi hasurok usabam usati usatren Jawaharlal Nehru kinalam kita kerau, kisah kem, kisah tit. Nomor begini kita syong apa sekretariat agak syuki kita macam kim tip show ia jingem masurat. Mereka nong lebih, kejingem kita pagatam, kejistat kita pagatam ngiyo nasurat nong lebih. Dari nomor kita kadahau, kisau ba kamlang ya kita pertas surat, kita bit. Bagian sensar ya kan digari nitip ka voice of the people party kadani ka longren baskan kadani ka thong bani don ya ka jing snow tho kum ban pentro ni kam bar bani kren ni ka logo logo mat ni kren ka jing snow tho mbe bani kren tang bani yo jing to le ni ban pentame pai ba pri ki nalam hadin ni wei pat o ki daya ka article lais pa anyo huai haki por ki ban shwa menta ki ong kamlang
bata kalaban long. Min shua pi amdam kam district council hatin pili ekonom DC. Nimlang kumta kum kinongalam jong voice of the people party. Habang ikren laga jing snotho. Ngilaj mentat ni depan snotho iki pat ba ngi tho ya ka jingat linti jong ka jet mendeu. Ya ka history ya ka political history jong ka jet mendeu ki spat lagi snem. Kum no la tip ya ka jet mendeu khasi, kum ka jet mendeu tip play. Balai long ka jet mendeu tip play. Nang ta ya ka ri khasi gentle tip kum ka ri ki life house im khatar dolai. Kidan ka sinchas im kidan ki hima khasi. Mo kari ki abusan bati khatar dolai. Kata kadi ke history, ke political history. Nidam ki hima khasi. Nila joktma no yang ide ki pareng. Badan nila joktma yang ide ki pareng la sinchar yakini ki hima khasi ki jungi bat kum ju yakari India barokowi. Nega por kaya. Kapoi bagari India rengkat begini ki nongelam guji. Mila yang persya ya ka sarkar bilat ban ki ban latno na kari bilat ban yo no ing jing lai lut. Keladang guji ki. Bat kari bilat kala ai ya kari India ka jing lai lut kuntup yang. Bada bakar sarkar bilat kala pelat lut ya kari India ki nongelam jogari India mar giwan ban kiu shini ban penbori ki CM jigi hima khasi bikin sign ni kata instrument of accession. Ban punya snow no bat kari India. Bat kari India bagi dongalam jugari India kata kapor kila sandur kila seng ya kata constituent assembly. Kata ka dorbar ka bani thir ka bani tai bani sandur ya ka constitution kumno ban punya ya kari India andang ila yo ya jinglat yo. Ongi snow bangi ban aingo yo blay bah ka bukum kata kapor. Ublay ula say yo rangba o bangi tip kum ba joy le Reverend JJM Nichols Roy. Uniu la yola banlo udkhot jongata ka constituent assembly ka dorbar bania thir bania tai bania sanduri ka constitution badu khlem penlenai ya kata kala ulayat satinge hat po kata ka dorbar bangi ki rilum ki besong hagi jaka rilum ki bahaba po ka jela asam ni don kam ya ka an ka kerpang bangin sinchar dala deldi namar ni per nakini ki plainsman ni per kur komim ni per ka culture ni per kur kom riam ni per kur kom bam ni per kur kom sinchar hasno thau ni per kur kom bat khndo bat shap kata ka dei ka spirit jong ka krinit ka bahmreu lani ka sikshidi ka banganga kwa pa pipin sngot ko kabamot ka jimi jong ka sikshidi ka dei ma uni urang ba ui bakum ka jatri ni don kam ya ka jingada bangila ban penne ya ka jingong kerpang ka jingi habangi don hapok ka jel asam but lapen kha ya ka district council lingba ka krinit ka bahmreu Magerpad ini trajong kali ML05Y 1840 masubha kita pengkeriano ML05Y 1840 subha kita trajong kali kita pengkeriano Magerpad ya kita trajong kali kita penyang hagini surok kita kham kem subha bakinya bu syakijaka kita kham kelut nang makanum pendek ya kali tuan jong kebun boleh kata kadi kaba mafi kum kinong shong shnong hagas no morai ke bala nang ke bala start hin snutu pling kata kadi ka kernit ka bandriyo uni orang ba snutu ba don kam ka bor ka ba kerpang ka bangila bani sinshahi daladi Denmark kata katao las wanra ya ka trading by non tribal regulation akban kang ya ban ya da ya ka khai ka pateng hapeng jungi bat deiban pen kran ya ka jat bri ko jungi lingba ka takar kom im ka ba kerpang ka jungi kami sagoi ke kunhun ke nong alam kabala srodai bangim dei shu bandang ha ba po ka jela asam nila dei ban yono ela ka jong ka jela kile plu jimut kilaya slok ba deus nem khat khandai spa sam pusau bagela sedang kata ka jiki ban yono ela ka jong ka jela ka hill state movement kala simpora du kapras nem bangin yo ela ka jong ka jela deus nem khat khandai spa anyo puar baga sarkar india kala ai ngi ka jela ka bapura Nangin simla yo pat ya ka an kabanya dayingi pat na ki an jong sarkar India ki bun ki an jong sarkar India ki ba tuklar ya ka rukom im gajingi ka culture gajingi ya ka trei ka ta gajingi de hangni bangi sadawa ya ka tak article lais pa nyu puai kani ka sikshidil lani ka krnet ka bandriu kadai ka ta ka an ka ba kerpang ka bangi
Pentrikam ni sensyari ladi daladi lingba ki district council hakapor bangirang hap hapo ke jila Assam. Mentangi ladi ke jila ka Bapura. Ka sarkar jila kam thawan nang tay na po ka 6 schedule. Ka thawan nang baka state list bat ka concurrent list kepada ka constitution jongari India. Baro ki state agari India ki hapan thawan nang baka state list bat ka concurrent list. Kadang ka union list, kadang ka state list, kabamut ka concurrent list kadai ki subject ki ba ka sarkar India ar kala banthau kaba ka sarkar jilar kala banthau. Tendrei ki don ki kendon an. Haga 6 schedule la bsu ia ka para 12A hadin bangila yo ia ka ni ka jila ka Bapura. Kani ka para 12A kadai ka taka ka kendon ka bsu anta kanang ban pinti kana ba kinum don artli ki bor haga jila Meghalaya. Kabamut dalam ka don ka jingat ngo apring ki anjo ka sarkar jila bat ki anjo ka district council ki anjo ka sarkar jila ki bat ki anjo ka district council ki yam. Kumjo ka don ka anjo ka constitution ka ba ka don ka article for the constitution ka ba patai bala ka don ka jingat ngo apring ki anjo ka sarkar India bat ki anjo ka sarkar jila ki anjo ka sarkar India ki Kadon ka jima yang menta hagi bidi pa ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act. Kani ka ankam alat ya uthar banthi kindo hagani ka jaka ka ji wala menta kala dan ka jing persang ka tinge kam tam na kani ka sarkar MD kumno ban sampliu ya kata ka an ban alat iki kelajat bakinyo alat hagata ka policy ke bakonra kata ka investment Meghalaya agency kaba kila ban ai jaka haga rukom juga list tema wei bal ai list la bangyo pat ya ka jaka. Bila mana kata tahu, ni hapan sekutu ia kejiat linti jong kejat meriu pakai jela kejeng. Ngimdi bin sulit songsit, ngimdi bin syukuran klaim sekutu. Tiga ni kali kebangi ni ko apan sekutu. Lalu ke sarkar India mentah, kumba kalau mentah kadang ke lobby ke bersyukur bah, berkam tam hapakan ni ke sarkar BJP. Kabaran ke agenda ke jangka ban pelong ya dari India ke wei ke niam, ke wei ke tin, ke wei ke culture. Kadang ke jima ke bakrau lesi kalaban poi ke por ngim dei ban kingsting kalaban wanra ada kata ke lamno ke bathma he po sarkar India kani ke Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kani am shanungil nei hindrai la dini donni ke article lais pa anyo poi ki anjo ke sarkar India kimla ban trekam lenda ke sarkar India ke pendu no kumba pendu ya ke article 370 hapo Jammu and Kashmir mo kidan di ong opi via kran ya ke 371 pemi ya ke Jammu and Kashmir ke pendu ndai hang dapat ke show hangi kan ke jat beliau ni non ne man yang percaya ke India mangem wakta ya ke hak ke jungi ke voice of the people perhatikan jeng rang ba ke jat beliau panamara berbunyi red ya ke hak ke jungi. Hagapor pengiti penyekren, ini keren. Hendai perpinuan ban Euro ngenum syak. Lalu kita iki nangalam nadu ki kat kendai spas, sapau kila jakun kumno ban penne, yang ni jingong terpang gaji. Nang tai ki kwam skwi ki nangalam, ki ngem ila don kam ban sinshar hino daladi ledi. Ngim dan kam syuk ban haba po ke sarkar Assam, kila yok penyo hangi yang ni jela, baling ngim penkhon. Baling yang penban makata artikel lais pan yo puy, kadang gajima ayu. Haba kata kaan kong no act of parliament, kamu mengundang anjo ke sarkar India can apply in respect of social religious practices of the Nagas. Kata kadika 371A John Naga. Nangta shusho kong kumno administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas. Kamu ke bishar ke khadar tumrai ke kumkin Naga. Ngingiron ke bishar tumrai khasi. Shanu ke jamta. Kabishar tengah khasi kalong habagadan ke jia kaja apring ke ar liang mamla ki wanra shakami juga jinga sotu ki ong balai ding de kadau yu phimna shu bani su to si to pe hadu bakindei e kendei kedup kendei piam kata kadai ke bishar tengah khasi kata ke bishar jongari India pat wai balai ki yingli laya mungshu bani kren nang jingai ke jinga dei bishar ka tribal justice system is the best justice system in India.